Kini kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat biddor. Katma urangli juki. Kalami syakmat bandawan ke sorkar jela bakya ke jing penlut pensep hakabaya day bat ke jing yakun persya ya ukunyang jingpang covid khat khandai ubala sapriyang haka jela barok kawai bat ubala dekat ru ya ki babun ki mensin breu dang hakini ki khendiat sngi ke sorkar jela kala ai jingkheng halor ke jing penlut pensep bala baha ya ke pisa bala penlut hadu lais pa khandai khandai klur tengka dang hakini ki hnyo benai bala letno hakabaya day bat kani kaseng kala dawaru ye ka sorkar bakan pensyai bat ban ai jingtip hapo shitayo namar bakaseng kasem bakrukom penlut bat kurkom ai jingkhen jong ka sorkar ka pau kum baka sorkar ka buri ai halenden long ka aka ka basusi ba dedon ka jing leng shop kamariang kum ka jing shlai ne jumai ne haktu ka sinam balok tsunami ru ki pendon kam ye kani ye kum kini ki jing por susi ban tu ban luti te mentaru hakani ka kanti kalawan sakani ka khlam kabal aling shop ya baro ko ka perthai bat ni deben pe ngor ba kani ka khlam kamnum de ka por ba manga ma phi uduk usuk usha ban benjang sashise unsha luti unsha thok unsha tim Makata mangi nakatur ngila file ki RTI halor ka jing penlut pensep jok sorkar baka ong ba la alut kataka saus pa kror I ong iway hapo riu benai u menteri rang ba ong ars pa kror hapo ka khandai benai ti ni hapan tip ka jing shisha bat om tang mentip ka nu balut handai kum no ki pelut hato kani ka jing pelut kaya rap shisha na yang ni banyak khuni kani ka khlam kaya rap na yaki nong song snong ki bala shaban hakani ka khlam ki bala boy hakat tmir ka jing yap tangan ka jing du ki kam ki jam ka jing hap het wir na ki we ki jaka ki tray hato kani ka jing pelut kalong na ka eka baka sorkar ka laban ai jing khen da ka ba shai da ka ba khoi da ka ba shungor Ngira asyam barok ni kisnam ngi pendon kam ka RTI naduk khpor bang yak khun man yoy ka RTI baka RTI ka long shot ka atiar ka bala ban sei ki kot kislaban pensisai ki ban ngitip bahabang ina ada file manta saka labor department saka chief minister's office ban kali ka jing pelut nadu u benai ba February hadu manta Oktober ban ngipan ya barok ki department namangi kwa ban tip ban pet hakinu ki department ki pelut katnu ka pisa ki penyat nya kawai bat ngitip bat nginget scam bakan syai syangi ki pai ba habangi yo ki kot kisla bat ngikenturu ki pai ba mapir pila ban lek kumjo namar mata nipan ka RTI sa chief minister's office sa ka labor department hendrai kan mau ba wat ya ki MLE ru la IM ka ba hana bakinya khun ngene kini ka khlam ti iwe nong song snong kre ka hok tong phi bat ka kamram ba phiru phin file ka RTI ba phin yo lum hakanu kom ka to ka pisa bala mangker pang iwe MLA MDC man pelu halo kani khlam kumnoki pendot kami kani ban ni kloy ban ya rap phi ban tho ekini ki RTI sngom ha ban pha ka email le ban phone changi bat Kalong ka eka bas ngosi jing shisha ba pendon kamru ka RTI namar ba jing shisha hapo ka section 4 jong ka RTI ki ong ba ka sorkar ka deban dalade kran shai bu shai ki kot kisla om tang ban chu ong ba lalut ka ni gatai peni ya ki receipt peni ya ki contract peni ya ki list peni manu ba apply peni shai na dong shadong Kadeka kamram joki shwaban kliu pai baru. Hendrai nitip pa kimnum le agani markatang hapan non kami ka RTI. Hendrai jing shisha ka Meghalaya le ka don saka Social Audit Act. Kabaki hapan le agani ban bu hakmat ki pai ba ka jing lojik sa paro.
Hendrai nama bangitip bakin kin suki bat kim num le hi kan ni ngila file da ka RTI but ngila abu kini kijing kali wat haka social media haka public domain khnang ma phir phinyo I thek pa thek ke bangi pan but habangi yo lumi kini kot kisla min sabu kita ro haka public domain but ni pendon kam ya ka online man haka ni ban apply tingi kentu ya phiru ba pin pendon kam ya kani ka juk ka online portal ban apply kham tam haki block haki district jong phi ban tip shai kat no khau la asam manu ba yo manu ba kham yo kini barok ni hak ban tip shai ti sakawai ru menta hadin ba yo ka RTI ngila ya khun hadu wo ban yo ya ka lok ayukta namar ba kadi ka lok ayukta jing shisha dalade haba kai shem ka yo I lengba ka khubor e badon ka jing thok ka jing tu kidai ban investigate bat ban bot din bat ban pat saja haba shem ka don ka jing tu ti ngi kin turu e ka lok yukta ban tre kam bat ya phiru ban pen tre kam e ka lok ayukta ta ka ba pha shakidor khas sathe haba phila yo lum pa de ki jing tip ti ngi de ban kan mau ba ka corruption ba ki ong nek ta ka jing bam sap kam de tang ka jing bam sap ka yang ka pisa ka jing pendon kam bakla ya ka bor but hakani ka khlam manga ma phi ni dei ban husiar ban pet ngor bat ban bo ki jing kli khnang ba onnum don manu bala ban pen don kam bakla ya ka bor haka kerteng jonga jong phi bat ban pen so sat shu ban pen jenjar shu yang ni kiduk su ti pat ba tong ni persang ban lum ki jing tip bat ban bo jing kli ka ni sorka